jong ka Manipur kila kemesan ngot ki breu ha ka bede bat ka video ka bla sa phryang bha ka bla pen e ki shphodu khatsan ngot ki rius new king atyar ki ba phong de ki jan camouflage bat ka to ka ne ngot ki breu ki badan ni ki jan le kai football kat ba ki dang le kai kenjat ball ha ka por ba ka don ka jingi le kai ha ke kam nom phai village ground ka ba ha sai 2 subdivision ka ba ha ka jing khmi jong ka thana di sapar mena jong ka gangpok pi district jong ka jela Manipur na ka jing tep bakar pang ki jing sentiat ki pulit kila kemesan ngot ha ka khat atarik menta ubnai kini ki bla syakem ha bede bat kate ka jing jara suloi kat badang le kai kenjat bol kide ki bla itu kateng ku umang tin len kip jen ar phondus nam usai thenman kip jen ar pho pras nam ulan min se kip jen ar pho west nam bat ulan khojin kip jen ar pho south nam ha kate ka video ka bla sa phryang ha ki social media ba pher kum ka YouTube WhatsApp Facebook bat ki we lai e ki rius new ki badan suloi hakti ki badang le kai football hamadan le kai bat haja ka shong pet kai ki pat ba na kalyang jong ki pulit kila penlong ka jing tok ki thalor ka ne badang ap ya ka jing tep ka ba company